kublai pi barak kini kilong ki kubor bamenta kasngi uai pulit traffic ula Dain kuna pollution ya kawai ka kali boarding EV electric vehicles ha kasor Najpur ha Rajasthan kane kala pen bitar ya unongnya kali namar barok kitip bagi kali elektrik kim ju penmi tedam bat kim don kam ika sernot pollution under control PUC kane ka jingjia kala jia krishi mandi tiran ha por baki pulit kidang khenra kali ya unongnya ya katai ka kali la Dain kuna ningkong arspa tingka namar ula pendai da ka jar yong black match ha kiyit kali jong u hadin ka jing ya ka jia bat upulit unongnya kali ula keno ba upulit ula Dain kuna sa khatsan spa halor ke pollution unongnya kali ula kentai bansil bat ula kali ka video jong kane ka jing ya ka jia kala sapriang keleng bat kipai ba kilakan tho persya ya ka jing bom tip ki pollution ki bor traffic kila kular bakane ka jing Dain kuna kala long ka baba kala bat kala jia klempoi perkhat kila pen kre ru ban pha siu su su ya kane ka kuna bat kila pha to kit halor kane ka kam